Hello bro, te mentang adon sini seklau, ngawan kecuk kelam perlok. Te ngasyong kai suahang ne, ngan iya pi kisuk kelam mo. Baik perlok. Kum kine ken kisuk kelam. Sene sa senong jongi te kum kine ki jajam ki bun ba. Nrei don la kasnem ba kisuk. Mentau snem te wat la kim sok bun hadu kataru ki don hi ki ding ki baso. Te mentan ru ngala yuk mat ngala bam. Kum kine ki jat te perlok ki ketang mo la dabam. Kam ketang kine wat ya ki sok meleng ru. Tang ba bang ba. Nrei de ban bam lang mat kamlu bang ba. Bam kum kine ki jat sok kan. Kam tam hakapur basit sengi ki penja seliang Te kat bang adang songkai mentan. Ngai i ya ki komen hakatoka video ka bang ale reaction ya ka jingkren jung badeng dong. Ngai i ba don ki ba ya komen. Hana badai ban kem ya une youtuber bat yu badeng dong. Ba ki kren si kren sang ba ngapen mi ya katoka video. Te ngasu kwa bandong ya pi. Nah kalian ngajonga omdai bang kren manga ngasule reaction ya katoka video ya katoka jingkren jung badeng dong. Namar katoka video kala viral te. Kala viral ha Facebook bat ha Instagram kumjuru ha YouTube ru ladon ki bala pelat ya katoka video. Te na kalian kajonga apat ngasule reaction. Ngala kenturu ya badeng dong ba umdai ban kren si ngala kentu ha katoka reaction kan ngala kentu ba umdai ban kren si haba ukren nrei de udai ban kren bet tanya ka phang ka badai hoat ka jing kren jong u kalong ka badai nrei da ka jing penmi jong u ya ki kren si te kala pen salie kala pen smith nyo ya ki nong pet te na kalian ka jonga kadai tang ka reaction ngamdon jing thmusneu nrei kadai tang ka reaction banga kwa ban entertain ya kato ka jingkran jung badeng dong buat la tim si ru nrei bun kiba penrem ya kato ka video ka banga pelat ki don ru kiba kensyot hana deban kem ya une youtuber bat yu badeng dong ba ki penmi ba ki kren kumto te na kalian ka jonga te kumbang lo mentan ba ngaklem kren manga ngaklem tim si nrei ngasu samreki ya ki kentien ki jong badeng dong kum tang ale reaction ha katoka video bat ngalakan turu yu badeng dong ba umdai ban tim si haba u penmi video kenang ba ki pajba kin sotenat kinom smith haba page ya ki video jongi te ngasu kwa ban ong ya kine ki ba kenshot badai ban kem ya u youtuber bat yu badeng dong ba ki keren kumto na kalian ka joa ngah jubab ya pi ba phimla ban kem ngi hato don an se ame khlaya ban khanglat ki ketinsi hato don an se ame khlaya ban sukyam kulmar ya ubro klem da penthot ki we na kalian ga jonga kumbangal ong mentan banga su le entertain ya katoka video mat ka jingkren jung badeng dong wat la utim si ru phimla ban sukyam namar ba hame khlaya om don an hame khlaya ban kem ya ki batim si lara de badon anje de ban kem ningkong yang kitu kiba komen kan kiba komen da ki tin sang ki bun ba wat lada mangi ki content creator ngisna da ki video ki balong jai ki video ki bom kentho ya no nrei kiba tim si tim sang kiba bisni ki bun kito ki nong bisni ki komen da ki tin sang nrei balai phim kem kito balai phi kan syuat ban kem yangi yanga badi badang dong phi kan syuat kumbakan syot di bro hakapor jung jisu badai ban sanar pnai jisu penyap jisu sanar pnai jisu kum taru yanga badi badang dong piakan syot badai ban kem deban ai kajing saja deban penyap yakine arngut te kum kata ka jinglong jung pi pialong kristan ayu kum kata ka jinglong chich tut ngachu ong kum nel tut ngasam bertiu ban kaya long kristan kwa ban penrem ban penyap yu bro kwa ban kem ban ajing saja hato don anje ban te lakam hato don anje ban kem tang ba syukran hapu sosial media balai kim kem yang kitu kiba komen ki tin sang balai kim kem yang kitu kiba chat klemakor
kito kiba riam klemakor balai kim kiam kito hame klea don an dena katne kadau phimla ban kiam larade badon an kum ha kiwe ki ri kum ha Australia kemut ha Australia kim shu ya ki khna ki brangrit ban pendon kam social media ban pendon kam mobile kim shu dena kalen ka jonga ngayaro nrei hakane ka jala ka jungi hangne hari India jungi don an ya kariam kabej don an bun kia but jaki stai nongwe jaki stai pareng kia riam klemakor te ladakren kumno kim le ere yangi ki bakren na tin khasi phia penrem ndai kito ki bakren sneu ki bakren si dak kaktin nongwe pat phimla le hato dei tang ubadang todong se dei tang manga se ba tim si hangne jala meklaya nakaliang ka jongale ngaklem penpau tin si hakato ka video ka bangal le reaction ndrei ngasu penmi namar ba ngas komik ya ka jingkran jugu te lada phi akan suat ban kiam yang iru don an mentoire ka dei tang ka jinggen suat ka jing phi ka jinggen suat bi lada puai sakut lada puai sa supreme court phinwai ma phi nakaliang ka jong ingin khrawat be wat jule kai namar hame khlaya don an dei tang hame khlaya hari India don an khamtam hangne jala me khlaya jungi balai kimi thu no ya kaktin khasi laraki itu ya kaktin khasi de kari India ru kala simkie kan hato don se ka tin si keba ubat todong lane keba manga ngakren kala penken ya ka konstitusi jong kari India hato don katakan larade bala itu ya kaktin jungi hakari tin syar jong kari India warka YouTube ru kamsha ban penmi daki tin si daki kitin sang kamsha ka YouTube ru ya kiwe ki kitin ki bala itu pat ba ka YouTube ka strik ba lada penmi kino ki kitin si ka YouTube kamsha nrei ya ka kitin khasi jongi free to speak free to use phimla bale nomor 4 itu ha karitin syar jong kari India ka YouTube ru ka khlam le kumta lada fikwa ban kem no bro batim si pide ban penrung syai ka tin jungi hakar di suncar yang kari India kumta lada fikiam ru phila bat kawe ru dai ban kem tang ya kiba kren re kem kito kiba komen dak tin si sang ru what you can shoot what you le kum ki farisi asap kum ki rangba lingdo kiba bisni ujisu what you can shoot badai ban kem badai ban penyap yang abri badang trong kumba pia kan syuat hakapor jung jisu bara pidai ki kristan ki basisa de pidai ban da perkhat swa pimdai ban penrem ban penyap lane ban ajing saja ya unu bro dan an hame khlaya kemang mentan wat nom ya ksan wat nom ya he ya de sale pasya komen lapla larade ba don ande pide ban kem genye kito kiba komen lagi kitin sik tin sang ya kito kiba riam klamakor kiba krensi da kaktin parang ru kiba krensi da kaktin parang bat phimla ban kem bun ba kiba komen si da kaktin parang phimla ban kem te mangile ngikren da kaktin lajong de nakalian kajongale kumbang laong mentan bang aklem timsi te kajing penrem kajung pi te kalong tang hal air kamentoi namar hame khlaya kumbang laong dan an hame khlaya kumta wat nom ya ak angel kumbang badang todong wat nom ya akhuj namar ma phiru dang khampalat ma phi banangiru kumta wat nom ya akhuj sale pha ya akristan pha kwa ban penyap ya ubre pha kwa ban pengat ni saja ya pardo parasnam bale yakine ki balik kam sne bat phimla ban kem hato mangi ngila penjot se ya ki bahaying ngasem jong phi ngila penjot ya ka kemi upa jong phi hato ngilali aju mangi
ya ka jingkren te naya thau namar ya ka tin jungi kumang loong ompat itu haka ritin syar jong kari India kumta kamentoi ba phin ya penrem yangi dan ai lara poi sakut kemut piwai ma pi huat ju ak tok tok hatu nakaliang jonga ngala kenthok se yaki bahijing masem jong pi ya ka kemi ukpa jong pi hatu ngala le ayu hatu ngala kenthok se ya pi kadai tang kajing keren kelum keren general kumta phimla bale da perkhat ba haba phi penrem ya no haba phi kwa ban kiam ya no yo phi ngat ya deh kajing saja kajing ong jong phi de kalong pasuk ba mo ndai dalah poi saka anpat mano bawai mano bajot da perkhat ba wat nom ya shit kli klumar te ka kamera ru ka bun bakhi kublai sibun namar hakane ka channel ngakwa ban pelaj tangki entertainment tangki komedi ki jing berngie la balong ki vlog ki jing berngie re ya kane ka video te ngala penmi khnang namar ba pilaya komen pelat kelalong palat over komen kumtang haban penmi ya kane ka video namar ban su penrem yo no bro kamlong ka bade pihaban ya step by step kat kum ka an kublai sibun ngin sai siam yang haki webat ki video